Good morning, students. Nga ngeit phi la pule ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang u maw briew kaba nga la phah ïa phi ha katto kawei ka sngi. Te mynta ngan ai ïa phi ka jingbatai shaphang kane ka khana pateng u maw nguid briew. Slem slem bah ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Mawbeh la don kawei ka briew kaba don arngut ki khun rei. Namar u kpa jong kita ki khynnah u la ïap noh mynba ki dang rit, kata ka riew kynthei ka la shu shong bad la kita ki khun ha la i ïing trep suh tdem. Uwei uba la kham nang kham ban ïaid ban ïeng bad uwei pat uba dang shu thum shu bah. Ka trei shitom, ka leh shitom, ka kynshew, ka kyndiap shane shatai ban ïoh bsa, ïoh btiah, ïoh ai bam, ai dih, ai kup, ai sem ïa kita ki khun bad ïa lade ruh. Kumta man ka sngi ka shu ïaid kyndoi jakpoh kylleng ka shnong kham khmat tyngkong ïing briew. Ka trei naphang katba ïoh la ka kit nong ne ka dung kba dung khaw, ne ka trei lyngkha risai, ne kano kano ka kam, katba don la i bor barit. Bad katba ka ïoh ka kynshew kyndiap ïa kaba tam na la ka bam baduk batoi ban thied jaiñ thied nep, thied sopti sopjat ïa la ki khun shisien shisnem. Haba ka leit kyntiap wad jingtrei kumne kylleng, uta u hynmen jait u khun nyngkong u kham tip briew bad kham sian u nang ri nang ap ïa la i para ha ïing, u pynkoh jait kait pynkoh ja ïa i, u thum u bah bad u sumar kyndong ïa i. Mynsngi pat haba ita i para i nang ïohthiah, lyngngai u leit tong um leit tong wah, u sar ka ïing ka sem, u lum u lang, ka khoh ka star bad u shet u tiew katba u nang synei. Ynda i para i la kyndit thiah bad u, u la dep trei ka ktrei ka ktah, u bah ïa i bad u leit lehkai bad la ki para khynnah. Hynrei tang shu sep sngi, u her bran bran sha la ïing, u sliew ka ding ka theh, u tiew um sum kjat ïa ka kmie bad u ai jingbam ïa i para haba ynda ka dang pdik. Ynda ka kmie ka la poi ha ïing, katno ka sngewsuk wat la ka thait ka jrem haba ka ïohi ïa la u khun ba la u dang rit pynban u trei kum u rangbah. U khun ba u la dang rit pynban u trei kum u rangbah, ba u minot u ador bad ba u ïakit lem ïa ka jingrangli jong ka. La ka duk ka kyrduh, la ka trud ïa ka maw ka dieng baroh shi sngi. Hynrei ka hun bad ka sngewbha bad ki jingshitom baroh ki jah noh, ka tang shu la poi ha la ïing kumne ki la ïa im bun bnai bun snem baroh shi khun haduh ba ita i khyllung i la ïaid dop dop da kaba ksoh nangne nangtai. Haba u hynmen u ïohi ïa kane katno u kmen u sngewbha namar ba u tip ba ynda ita i para i la kham san in ïarap ïa u bad ïa la ka kmie. Te la ong ba ha kawei ka shnong slem slem bah, ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Mawbeh la don kawei ka briew ba don arngut ki khun. Namar u kpa jong kita ki khynnah u ïap noh mynba ki dang rit, kumta ka la sah riew kynthei bad ka la sah khun rei. Te kumta ka la shong tang bad kita ki arngut ki khun shynrang ha la i ïing trep. Bad ka trei shitom miet la bad sngi ban kynshew kyndiap shane shatai ban ïoh bsa, ban ïoh btiah, ban ïoh ai bam ai dih, ban ïoh ai ka kup ka sem ka jaiñ ka nep ïa la ki khun bad ïa lade ruh. Te kumta man ka sngi ka ïaid na kawei ka ïing sha kawei pat ban trei bylla naphang katba ka ïoh. La ka long ka bylla kit nong ne ka bylla dung kba dung khaw ne ka trei lyngkha risai ne kano kano ka kam katba don la i bor barit. Bad kaba ïoh pat ka kynshew kyndiap bad ïa kaba tam pat ka pynthied bam thied dih thied jaiñ thied nep ïa la ki khun bad ïa lade shisien shisnem. Te la ong ba katba ka kmie ka dang leit wad jingtrei kumne kylleng na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka ïing sha kawei pat, u hynmen pat jait ba u dei u khun nyngkong uba la kham tip briew kham heh kham san, u nang ap u nang ri ita i para ha ïing, u pynai bam ai dih ïa i, pynai ja pynai kait, u thum u bah u ri u sumar ïa i. Te katba i para i dang ïohthiah mynsngi, u leit tong um sha lum sha wah, u sar ka ïing ka sem, u lum u lang, u shet u tiew katba u nang ei. Bad ynda ita i para i la kyndit thiah, u la dep ka trei ka ktah, u bah ïa i bad u la leit lehkai bad ki para khynnah janmiet. Tang shu sep ka sngi u her bran bran sha ïing ban sliew ding, ban tiew um sum kjat ïa la ka kmie bad ban ai jingbam ïa ita i para. Bad ynda ka kmie ka la poi ha ïing, katno ka sngewsuk, katno ka sngewkmen, wat lada ka thait ka jrem haba ka ïohi ba u khun wat la u dang rit pynban u trei kum u rangbah bad u minot ban ïakit lem ïa kata ka jinglong rangli jong ka. Te wat la ka duk ka kyrduh, wat la ka trud ïa ka maw ka dieng baroh shi sngi, ka hun, ka sngewbha, ka kmen, ka mynsiem bad ka jingshitom jong ka baroh ki jah noh haba ka ïohi ba u khun u ïakit ïa bah lem ïa kata ka jingshitom jong ka kmie. Te kumne ki im bun bnai bun snem bad baroh shi kmie shi khun. Haduh ba ita i khunlung i barit i la sdang ban ïaid da kaba bat hangne hangtai. Te haba u hynmen u ïohi ïa kane katno u sngewkmen namar ba u tip ba ynda ita i para i la kham heh kham san, ma i ruh in sa lah ban ïarap lem ïa la ka kmie. Ha kawei ka step kaba rang bha kdiar kdiar bad ka pyrthei ka mariang baroh ka phyrnai bad ka jingthaba, ka kmie ka la ïalam mynlen ïa la ki khun sha ka jaka ba ka trei lyngkha. Ka pynsong la ka ja la ka mluh bad ki kait de ka thep ha ka khoh bad ka pynkit ha uta u khun nyngkong. Ïa lade pat ka bah ïa la ita i khun rit, uta u khynnah u la kmen la sngewbha haban da biang. Namar u la long kum uba la shu set kut eh hapoh ïing khlem leit sha lum sha wah kum kiwei kiwei pat ki para khynnah. U la ryngkoh u la mastieh katba mon baroh shi lynter ka lynti. Ita i para ruh i kmen i sngewbha jait ba la bah la thum ka kmie. Hynrei ka mynsiem jong ka kmie ka shlei mam da ka jingkmen haba ka puson ïa ïaid ba sa katto katne snem ka ïing jong ka kan ym long shuh tang ka ïing jong ka riew kynthei ka kup shiliang sem shiliang. Hynrei ka ïing kaba don u riew kieng stieh kieng wait, u rangbah uban ïeng ban ïasaid ka thma ka ktien, uban kamai kajih bad uban bsa ban btiah ïa ka. Te la ong ba ha kawei ka step kaba rang kaba shit bha kdiar kdiar ka bneng, ka sngi kaba phyrnai bad thaba, te kata ka kmie ka la ïalam ka mynlen ïa la ki khun sha ka jaka trei lyngkha. Ka la pynsong ruh ïa la ka ja ka mluh bad ki kait ki soh ba kan ai bam ïa ki bad ka la pynkit ha ka khoh. Te ïa lade ka bah ïa ita i khun rit bad ïa ka khoh bad ïa ka phah ka pynkit ha uta u khun nyngkong. Te uta u khynnah ruh u la kmen, u la sngewtynnat shibun eh namar ba u la ïoh ban mih kai ban leit kai sha lum sha wah namar u la shu shong set kut ïa lade hapoh ïing da kaba peit ïa ita i para. Te kumba long lem kiwei pat ki para khynnah u la ryngkoh u la mastieh baroh katba mon shi lynter ka lynti. Te ita i para ruh i la sngewkmen i la sngewbha jait ba la bah la thum ka kmie. Ka mynsiem jong ka kmie ruh ka dap ka shlei mam da ka jingkmen haba ka peit ïa ki baroh arngut. Namar ba ynda ki khun ki kti jong ka ki la san la rangbah kan ym long shuh ka riew kynthei ka kup shiliang sem shiliang, hynrei ka ïing ka sem jong ka kan sa long ka ïing kaba don u riew kieng stieh kieng wait, u rang ïaleh, u rangbah uban ïeng ban ïasaid ïa ka thma ka ktien, uban kamai kajih bad uban bsa ban btiah ïa ka. Te haba ki la poi ïa kata ka lyngkha, ka kmie ka la pynshong ïa ita i khun rit ha uwei u maw ba don ha ka khlieh lyngkha hapoh dim miaw bad ynda ka la sei ïa kita ki kait bad ïa ka jasong, ka la buh lang halor uta u maw mar syndah ita i khyllung bad ka da ong artat ïa uta u hynmen. Ap khop ïa i hep hangne mo khun, da peit bha ïoh i hap, lada i thngan sa pyntian kait, ngan sa leit trei shathie sha kajat lyngkha. Kumta de ynda ka la pynshong ïa u halor u maw, ka la shim la ka khoh la u star la ka wait la u mohkhiew bad ka la hiar shata sha kajat lyngkha. Te ynda ka la poi hata ha lyngkha, ka la pynshong ïa ki baroh arngut hata u maw ba don ha khlieh lyngkha hapoh dim miaw, ka jaka kaba kah sngi. Ka la sei ïa ki kait ki jasong bad ka la buh halor uta u maw. Bad ka la ong ruh artat ïa uta u hynmen, ap khop ïa i hep hangne mo khun. Lada i da peit bha ïoh i hap, lada i thngan sa pyntian kait, ngan sa trei, ngan leit trei shathie sha kajat lyngkha. Kumta ka la ïeh ïa ki baroh arngut, ka la shrah la ki khoh ki star la ka wait la u mohkhiew bad ka la leit ban trei shata sha kajat lyngkha. Tang shu leit ka kmie, uta u hynmen u ïalehkai bad pynmlien ïa ita i para, u pynïeng bad u btin kai halor uta u maw. Hynrei ynda katto katne por shu kyndit kyndit ita i para i la dam bit sbak kumba tah ïa ki sla kajat ha uta u maw. Uta u khynnah u la kyndit bad u la lynñiar. Kumei, kumei, u maw u la nguid ïa ki sla kajat i hep. Ka kmie ba kam lap sngewthuh aïu u kwah. Ka la ong, to khun, tang shu dep kane ka nur ngan sa wan bad ka trei la ka trei. Kumei, kumei, to kloi, to kloi, u maw u la nguid ïa i hep haduh khohsiew, la pyrta biang uta u khynnah. Da ap khun, la jubab ka kmie. Ngan da dep noh sa kane kawei ka nur. Hynrei haba u peit ïa la i para, uta u maw u la nguid haduh shadem. Wow, kumei, to ali kloi seh, u la pyrta biang, u la nguid haduh shadem. To khun, nga la wan, la phai ktien ka kmie. Sa tang ine khyndiat nga la dep artat. la u phai sha i para um ïohi ei ei shuh. U ïam lynñiar ba la duh para bad u la pyrta ïa la ka kmie. Ko mei, ko mei, i hep te im don shuh. U la nguid lut une u maw. Wat tieng khun, ngan sa wan hi tang shu dep, la phai kit ktien ka kmie. Te la ong ba tang shu leit kita ka kmie, uta u hynmen u la lehkai beit ita i para. U la pynïeng, u la btin bad u la pynïaid kai ïa i halor uta u maw. Hynrei hadien katto katne por ka kjat jong ita i para ka la shu dam bit kynsan sbak ha kumba tah ha uta u maw. Te uta u khynnah u la kyndit bad u la lynñiar, u la khot la ka kmie ba kan wan ban ïarap ïa ki. Hynrei kata ka kmie ka la lap miet la ka trei kumta ka ong, to, to, ngan sa nang, ngan sa wan tang shu dep kane kawei ka nur. Kumta u la ïai pyrta shi pyrta, ko mei to wan seh kloi, une u maw u la nguid te ïa i hep. Hynrei ka kmie ka trei la ka trei ka la ong, to ap khun, ngan sa wan tang shu dep kane hi kawei ka nur. Hynrei uta u maw u la nguid ïa ita i para, u la nguid lut ïa i. Te kumta u la lynñiar, u la ïam namar ba um ïohi shuh ïa ita i para, u la pyrta biang ïa la ka kmie. Hynrei ka kmie ka la ong, wat tieng khun, ngan sa wan hi tang shu dep. Uta u maw pat u la sdang ban nguid sa ïa uta u khynnah. Nyngkong eh na ki sla kjat, nangta u kiew ter shi ter ha khohsiew, ha shadem, ha ryndang bad man la ka por uta u khynnah u ïai pyrta, ko mei, wow, to rap, u la nguid sa ïa nga de. Hynrei ka kmie ba kam lap ba sngewthuh bad ba ka kwah ban pyndep noh ïa kata ka lyngkha kata ka sngi ban dup ïoh bai khaw, ka la shu jubab, to khun, ngan sa wan kumne. Kumta u maw u la nguid kluk ïa u. Te uta u maw ynda la dep nguid ïa ita i para u la sdang ban nguid sa ïa uta u khynnah nyngkong na ki sla kjat bad kumta u la kiew ter ter haduh khohsiew, ha shadem bad ha ryndang. Uta u khynnah u la pyrta ïa ka kmie ba kan wan ban ïarap, u la ong, to rap ko mei, u la nguid sa ïa nga de. Hynrei ka kmie ba ka kwah ban pyndep noh ïa kata ka jingtrei jong ka ha lyngkha khnang ba kan dup ïoh bai khaw, ka la jubab, to khun, ngan sa wan kumne. Kumta uta u maw u la nguid ïa uta u khynnah ruh kluk. Ynda la kumba shiteng sngi ka kmie ka la wan kiew sha khlieh lyngkha ban ïa bam jasong bad la ki khun, hynrei haba ka la poi ha uta u maw kam ïohi ei ei shuh, ka la nang tharai ba u shu pyrta kai ïa ka. Bad mynta u la ïarieh danda, ka pyrta bad ka khot kyrteng ïa ki, hynrei kam don bathie satia. Ka la kem sheptieng har bad ka la sngew lade ba kam don shuh ki khun ba ka la sah rangli sa tang marwei. Ka la ïam pangnud pangnam, ka la lympat ïa lade lyndang lyndang pyllup pyllup bad ka la kyrsum shi rynïeng da u khyndew. Bad ka la pyllait rangip la u shñiuh. I sangsot ïa ka riew kynthei bapli kat kata ka shem sat shem jaw, ynda ka la ïam la lynñiar kum ban pait ka maw ka dieng, ka la ong ha lade, to i, yn leh kumno nga kaba la kit la ka kupar kat ban shem lanot shem jynjar ha kane ka pyrthei shong bynda. Hynrei ko khun ba ïeit i mei, kumba nga la pun hok ha hok ïa phi, to pyni kein ka dak ka shin ba ngan tip hangno phi don. Pyni ïa nga ka kmie rangli jong phi kaba ïam pangnud pangnam. Mar kumta hi ha krung uta u maw ka la ïohi ïa ka kti bad ka kait. Baran baran ka la mareh shata. Ka la peit bniah bha bad ka la ithuh ba ka dei kata ka kti ka long ka jong u khun nyngkong bad kata ka kait pat ka dei kaba la wanrah ban ai ita i khun rit. Ka la pyrshang ban sei ban phut ïa ki hynrei kam lah. Kumta ka la mareh thew thew bad la uta u shñiuh rangip shapoh shnong. Bad ka la ïathuh ïa kaba la jia baroh. Buk ki la khih baroh shi shnong bad ki la sei la ki tyrnem ki lyngkha bad ki tiar ki tar baroh katba don ban wan pynpait ïa uta u maw. Tang shu poi ki la tied la tangon ir shi ir, ki la tih la khlong thum shi thum, hynrei katba nang tied nang heh, katba nang tangon u nang siep, nang tih u nang dap, katba nang kbong u nang dap doh, ynda kim lah ïaleh shuh ki la wan phet noh sha la shnong da kaba sngew lyngngoh. Te kata ka kmie ynda ka la wan phai shiteng sngi ban bam jasong, ka la shem ba kita ki khun kim don shuh. Hynrei ka la nang tharai ba ki ïalehkai danda, ki ïarieh, kumta ka la pyrta, ka la khot ïa ki, hynrei ym don bathie satia. Te kumta ka la kem sheptieng har bad ka la sdang ban ïam pangnud marwei, hangta ka la lympat ïa lade bad ka la kyrsum ïa lade baroh shi rynïeng da u khyndew, ka la pyllait ïa u shñiuh bad ka la ïam la lynñiar bad ka la ong, to i, yn leh kumno nga kaba la kit la ka kupar, ka shem lanot shem jynjar. Hynrei ko khun, to pyni kein ka dak ïa i mei, haei ba phi don, hangno phi don, khnang ba ngan dup tip, to pyni kein ïa nga ka kmie kaba ïam pangnud pangnam. Haba ka la ïam ka la lynñiar kumta, ka la ïohi ïa kata ka kti bad ka kait, kumta ka la mareh shata bad ka la pyrshang ban phut Namar ka ithuh ba ka dei ka kti jong kita ki khun jong u, jong ka. Ka la pyrshang ban phut ban sei ïa ki, hynrei kam lah. Kumta ka la mareh sha shnong bad ban ïathuh ïa kaba la jia baroh. Te baroh shi shnong ki la sei la ki tyrnem, ki lyngka, ki tiar ki tar ban wan ban pynpait ïa uta u maw, hynrei katba nang tied, katba nang tied nang khlong u nang dap, katba nang tied u nang heh, katba nang tangon u nang sip, katba nang kbong u nang dap doh. Ynda katto katne por kim lah leh ei shuh, ki la shu wan phai noh sha la shnong da kaba sngew lyngngoh. Sha jngai bah ha sepngi hapdeng ki lum ba ïong jngum kiba suh sha ki lyoh ïa la ki kliar ba jrong. Ka sngi ba phyrnai ïa kut suki ka ngam arsut bad ka siat sha sahit ïa ki kjat sngi ba phalang ha ki lyoh. Ka trai bri ka byrtem saw huiñ huiñ bad shen ka brem miet ka tap lup ïa ka pyrthei, u nongrep u pawang sha la ïing la ki kjat ba jrem. Ki blang ki masi na ki dewlang ni ki phai sha la ki sem. Ki sim ka suiñ bneng ki kaweh la ki thapniang ki her ïa rwai sha la ki skum. Ki syntiew ha ka them ki dem la ki khlieh bad ki kohnguh samthiah ka jingkynoi ki er mang ka shang shen shen ha pyrthei. Ka mariang ka kynjah jlam ka thiah ha pneh jong ka miet bad ka suiñ u ïeng phira por u lur lai pateng. Hynrei hapoh ïing trep ba sur pring marwei ka kmie ba sngewsih ka ïam pangnud. Haba kynjah jlam bym don shuh mano mano ruh, uwei pat u maw ba don kham pajih na uta u maw nguid briew la kynshi kyneh ba u la leh sangsot kumta, ba u la nguid sa ki khun jong ka bapli, ka rangli, ka juki, ka kup shiliang, ka sem shiliang, kaba la nang trei shitom khui shikhui ban ïoh ban dap ïa ki. Uta u maw nguid briew u la sngew rem bad u la sngew lehraiñ kumba tep da u peisi, u la sngew bitar lep bad u la siat ïa u pruk na ka krung. Kata ka jingmong ka la pei thliew hong la hong ha krung jong uta u maw bad ka la mih ka um kaba tuid synñia sngi. Kine ki maw ki dang sah haduh ki sngi, ki sngi sngewdong ïa ki, ki don ki khlaw kiba ïong ngiw ngiw kiba dap da ki dieng bah dieng san, da ki syntiew ki skud uba phuh sa dhai bad syieng iwbih ryngkat ki tiew phlang bad ki tiew tyrkhang. Ha krung jong uta u maw nguid briew don ka kti khynnah bad ka kait, bad ha krung jong uta uwei pat ka tuid ka umpohliew kaba sngur khriang khriang khlem rngat bad tlang bad lyiur. Te haba ka sngi ka la noh arsut ki lum bad ka pyrthei baroh kawei ka la tap lup da ka jingdum naba la wan ka miet, ki blang ki masi ki la leit phai sha lum, ki la leit phai sha la ki sem. Ki khñiang kiba ïa wah ba ïa her shane shatai, ki sim ki la sdang ban ïa dem ha la ki skum bad ki briew ki la sdang ban kohnguh samthiah ka jingkynoi jong ki er mang ka shang bad ka pyrthei ka la sdang ban kynjah jlang naba ka por thiah ka la poi. Hynrei hapoh ita ïing trep marwei ka kmie ka ïam sngewsih ïam pangnud ba ka la duh noh ïa la ki khun ba ïeit jong ka. Te la ong ba ha kawei pat ka jaka kaba kham pajih na uta u maw nguid briew la don uwei pat u maw. Te uta u maw la kynshi kyneh ïa kata ka jingleh jong uta u maw nguid briew ba u nguid ïa ki khun jong kata ka riew kynthei, ka rangli, ka juki, ka kup shiliang sem shiliang, kaba la trei shitom miet bad sngi ban pyndap ban bsa ban btiah ïa ki. Te uta u maw nguid briew u la sngew rem, u sngew lehraiñ bad u la sngew bitar ïa kata ka jingbeiñ jong uta uwei pat u maw, kumta u la siat ïa u na ka krung. Bad kata ka jingmong ka la pei thliew haduh mynta mynne ha krung jong uta u maw bad ka mih ka um kaba tuid synñia sngi bad tlang bad lyiur. Te la ong ba kine ki maw ki dang sah haduh ki sngi kum ki maw sahna. Bad sawdong jong kita ki maw ki don ki khlaw kiba ïong ngiw ngiw kiba dap da ki dieng bah dieng san, ki syntiew ki skud kiba phuh bad kiba sing iwbih. Te ha krung jong uta u maw nguid briew don ka kti khynnah bad ka kait, bad ha krung jong uta uwei pat u maw ka tuid ka um kaba sngur khriang khriang khlem rngat bad tlang bad lyiur. Te ha krung jong une u maw nguid briew haduh mynta mynne lada phi leit phin lap phin ïohi ïa ka dak ka shin bad kata ka kti khynnah bad ka kait, bad ha krung jong uta uwei pat u maw ka tuid ka umpohliew kaba sngur khriang khriang khlem rngat bad tlang bad lyiur. Te kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang u maw nguid briew. Te kane ka dei ka khana pateng kaba la ïathuh pateng ha ngi, kaba la ai pateng ha ngi da ki longshuwa mangshuwa, da u ñi u kong, da ka mei ka ïaw. Te kine ki long ka, kane ka khana pateng maw nguid briew ka long ka khana kaba shong nongrim bad kiba don nam ha ka ri Khasi hi baroh kawei. Haba la prem miet ki ju ïashong sawdong lyngwiar dpei ban ïasei ïa la ki khana pateng ki phawer, ban ïathuh khana iwei ïa iwei pat. Bad ïa kine ki khana kiba la ai da u longshuwa manshuwa ki hiar pateng haduh mynta mynne bad ki dang pynsah haduh mynta mynne, ki dang ïathuh khana pateng haduh mynta mynne. Te ka long shisha kaba dei ïa ngi ba ngin pynneh pynsah ïa kine ki khana pateng. Namar ka pynmynlen, ka pynsngewtynnat bad ka ïarap ruh ïa ngi, ka ai jingtip ruh ïa ngi kumno ki longshuwa manshuwa jong ngi ki pyrkhat pyrdan shaphang ka mei mariang ha ka por jong ki. Bad ka ai ruh ïa ngi kata ka jingsngewieit ïa ki por barim jong ki longshuwa manshuwa. Bad ka long ym tang ban tip kumno ka ri ne kata ka jaitbynriew ka la im bad ka leh, hynrei ruh kumno ban tip kumno ka pyrkhat. Te sa sngap bha ïa kane ka jingbatai bad da pynleit jingmut ruh artat. Khublei shibun.